Kublai P. Baro, Kani Kadai Kudarshan Meghalaya, Van Ipriang So Bhai P. Shakani Katup Kubor Mentaka Janmit. Shabangin Pai Shikubor Gibabnya, Tungini Pet Shwagi Mat Gibokongsan. Yok Pediangka Election Commission Palat Henyo Polai Hajar Tili, Hijingkar Pat Ban Yok Jingbit Haka Suvidha Portal. Tmuka Sorkar Jilla Banwanra Yakaling Sun. Kabanlet Mankasni Hapdeng ke Shillong Bat Nong Bat Delhi. Bamduk Kading ke Jaka Buk Pipe ke Public Health Engineering ke Badon Hashan Mari Lom Syiap. Bat Lapin Long ke Syat Sajer, Jongkarat Nongling Do Hapok ke Ilaka Nongpok Serdarship Haribhoi District. Ki khubor ki babnya ka election commission kalapintip ba kalayok pediang palat henyo pholai hajar teli ki jingkar pat ha ka suvidha portal tang hapo ki arphosgi balapin banaya ka general election 8000 arphosau hadin bala ithu ya ka jingdon kam jong ka por jong ka jingalap election ha ka ba ki seng san perthai bat ki kertong ki bon kam ban khring ye ki nong thep vote ka suvidha portal ka ai jing shakri ha ki binta ki ba bon ban ai jing bit ya ki jing kerpat ling ba ka first in first out principle kani ka portal ka pin bit pin biang ha ka ban ai jing bit na ka binta ban pinlong ya ka jing elang pat ba ban play ki office straight kam ba shipor jong ki sengsan perthai ka jingelap election haman ki thliuyeng ki video van ki helicopter ban ai jingbit ya ki kali ban sam ya ki pamphlet ka commission kala pintip ru ba kala ai jingbit palat sau hajar henriu spa teli ki jingkir pat bat ka first in first out principle ka pintikna bakadei ka rinsan nakabenta ki sengsan perthai bat ki kertong ka sarkar jilla kala thmu banwanra ekaling sun ka banlet man kasngi na Shillong ba Delhi. U Commissioner and Secretary Katna Transport u Sanjay Goyal ulaong baka sarkar kadangwat ekalinti na kabenta kaling sun ka banlet banwan pai Shillong. Layo banlum bon tili ki jing ai jingmut na ki nong penya lingsun banwanra ikilingsun ki banlet bet na Shillong sha Bengaluru, Chennai, Mumbai bat Hyderabad. Nalor ka nong ba Delhi. Dakabakir pat ikinong let nong wan banlet nakat ling sun Shillong namar kan kam lut duna banlet bampor hakaba nujor banlet nakat ling sun Guwahati. Ugoyal ulaong baka sarkar kalapin duna ya kabay syong ling sun bat kinong let nong wan kila banlet Shenong ba Delhi tang hakador kabahnyo hajar tingka. The additional routes the government is exploring in terms of direct connectivity from Shillong airport to the other parts of the country. As you are aware, we are having direct flights to Delhi 2 times in a week, which is Monday and Friday, for which the government is heavily subsidizing the seat cost, and it's a fixed seat cost of around 7,000 rupees for the customers, and equal amount roughly has been put as the viability gap funding from the government side. Kinsan kawai ni ki jakabo pipe jong katnat Public Health Engineering PHE kabadon Hashan Mari Lom Syiap kalakyam ding hinen kasngi hakapor kumba 8 baje janmit. Urang ba asnong jong kodong Lom Syiap bat kidong bamarjan kinsapin long ya ka jingelang shen banshim khya shaphang kumno banlat nakum kani ka jingja bashir khai hadin habot. Urang ba asnong jong kadong Lom Syiap uba phira khong phai ulaong bala suba badon ki khna rit ki bayale kai da kading bat kani kading kala pur shikawai pat ka binta babu pipe ka PHE hakaju kapor u executive engineer ka PHE uba e sun ulapin tip baka jingdu nong nakani ka jingja hakabas dang kalong kumba prapho san laktingka I don't know playing here with some fire, I don't know, we can see, no? I think that's the cause of that. At around 3:10, so Chowkida was calling this junior engineer in charge of the store. So immediately we called the police and we got very fast to come. And then immediately they come. And then they tried to down the fire, but we didn't know what the cause of this fire. Initially? Around 80 to 85 bags.
approximately. Kumshi benta ban kintiu ya kajing Islam ngobha bat banyada ya kajing embrio hakipor bakirke kasenjuk kiseng samlashnong ribhoi sepngi kalapinlong ya ka blood donation kyam ha dorbar hall pathar khma hinin kasngi ya kani ka program lapinlong ha ka jingitreilang bat ka blood bank civil hospital nongpo bat ka HDFC bank nongpo branch Kinongilam jong kasinjuk kiseng samlashnong ribhoi sepngi balalam khmat do u vice chairman usamla pinshairi thangkhiu bat u general secretary usamla damut kinsai watlang ringkat bat kiwei pat ki samla kilaishim benta shitrehem hakani ka kyam u Dr. P Taryang u president kaseng samlashnong pathar khma usamla reming singkai nalor kiwei pat ru kilaishim benta hakani ka kyam Kumbakhat armut ki samla nari bhoi sepngi kila ais nam ngobha kum kadak ban ai mansim ye ki weipat banishim benta bat ban no senyang hakabayadei bat kajing im jong ki weipat hakipor badon kam kerke Jomtari Boy District kiro wan chakmat wan Islam monsmobha pensiloriti bakunwan nomor ba hang hari Boy District ni iba kiduna ha kinong Islam monsmobha ga stop jumi ha blood center sebelah situ nongko ni berbon yang juga Islam but ni guna ha Islam Kaseng National People's Party NPP kalapinlong ye kajingelang ha Beta Singh Southwest Garo Hills dakabalum lang ye kinong yalam bapau khmat jong kaseng naki constituency bat ki district bapher yakani kajingelam layalam da u Sanjay A Sangma MLA ka Mahendraganj bat u Badaipet ya ka Ampati constituency hakani kajingelang lawan ye shimbenta da u MDC ka Boldamgre bat balongru komu EM jongka GHADC u Stevie M Marak u MDC ka Beta Singh u Sanjay Coach bat district advisor ke NPP na Southwest Garo Hills u Clement G Momin haba paikmat halor banyakren ye kajing e jongki brew hakani kathan bat ban pinkre na kabenta ki pateng banwan layo e ke jingeshim benta shitrem jongki nongwan shakani kajingelang Hakani ka jingelang laya phliu jingmut ru halor kimat ki bakong san ki bayadei bat karoi kapar bat kilat lenti banwan ra ya kasin shar ka khadar ka bayat bet ya lenti Kaseng Sindrop Regional Democratic Alliance RDA kalapinlong ya ka jingelang yalap election hakashnong kinshi kabahap hapo kamauthat rashan constituency hinin kasngi haba ai jingkren hakani ka jingelang uba Ukurtong ka RDA uba Robert June Kharjarin ulaong baka RDA ka kwa iki patba ban snotho ikanong rim jong kaseng bat ban kren ya ka jingshisha bat kahok hakasin shar patba ulaong ru kaladei kapor ban pin kalaya kurukom perkhat perdan halor kumno bantip yaki nong yalam bashisha Knang ban pinne pensa ya ka wei ki jingsha tenrai bapau nam jong karat nonglingdo Haribhoi district balajutip hapo ka dong kathan dakashat sajer Kadorbar rat nonglingdo hapo ka ilaka nongpo sirdarship minin kasngi kalapinlong ya kashat sajer kumshibenta banpin inam ya kajinglong kerpang bat ka kolshor yakani kalumpung shat lapinlong ha ka laukentang jongkarat nonglingdo bat balai shimbenta digipat nongshongshnong jongkarat nonglingdo u additional deputy commissioner Karibhoi district u Raja Brahma ulalong u kongsan hakani ka sngi bad u president kasenjuk kirang ba shnong u ba bibi makdo kum usembut kongsan nalor ki weipat laban kdo baya kashat sajer lajupin long ru manla usnem hapo jongka ayom thung yeki marrep Sekumbakat tu kat nisngi naduk menta kiriunget muslim hakeleng keperthai bat kumju kibana kejela Meghalaya kabadon hakathan shatei lamingi kin sakhi ke jingle nyam Eid al-Fitr kani ka jingle nyam kalong kadak jongka jingkmen nakabenta kiriunget muslim bat kin mau ya ka jing sungongu ya u prophet na benta ka jingkur khu ba ulathe haki tungin ye pet shakani ka khubor
Hak bayar day bat kadi ke jinglet niam ke DD News kalalap bun ki benta hashuwa jong kate kesengi bat kunju ikidak jong ke jingerap para breu ke jinglet bhai ki wei bat kemensim skusen ai ke bla penlong ban penwan dur pura kupsi benta ban penkre ke jinglet niam it ki riu ngai muslim ki la penlong ke jing shat than bashi benai ke bla tip kum ka Ramadan hak ba ki riu ngai muslim ki shat than nadu ke por kenjat shai hadu ban stang kem dum bat hak ni ke por ki riu ngai ki rakhi ke jing kai jong ke jing IT ke jing Asia bat ke jing no senyang rengkat bat kitu ki ba duna ha kayo khakot we ni ki nok snong ba khampau ka nong ba shlong ba sayed dullah nong rom laong ba hadin ka Ramadan on rakhi ke jing le niam it ul fitir ha bunai yayong bat wong ba ka jing mut jong kani ke jing le niam ka dei ke jing pen sapriang ya ke jing i nak benta baro. Idul Fitr will be solemnized on the 11th of April, that after fasting a full month of Holy Ramadan, the Idul Fitr will be celebrated all over the country. We should remember the day with joy and heartiest friendship with the common people. Hakapor jong ka Ramadan la sakhi babun ki riu ngai ki sim benta ha ki jing duai ha ki mos ba pher kumju kani ke jing le niam ka de phang samla bat ki khna ki ba pen sapriang ya khubor jong ka jing sha bat ka jing ye u iman jong ka wei na ki mos hanong ba shlong u kaisar raza u kudau ba ki samla bat ki khna ki de ban sim khia ban pen sapriang ya khubor jong ka jing ye ba ka jing keman ha ka ba ka ni ka jing le niam ban pen sapriang कि वो हमारे नौजवान जो यहाँ वहाँ भटक रहे हैं, बेहतर है, अच्छा है कि दीन से जुड़े रहे ताकि हमारे दीन में भी दीन के लिए भी फ़ायदा हो, हमारे मुल्क के लिए भी फ़ायदा हो, हमेशा अमन व सलामती का गहवारा बना रहे, अमन व सलामती का पैगाम एक दूसरे को बांटता रहे। और ईद कहते भी उसे है कि लोगों के दरमियान खुशियाँ बांटना, आपस में प्यार मोहब्बत बांटना। आपस में जब प्यार मोहब्बत बांटेंगे, खुशी बांटेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे जुलेंगे तो इससे बेहतर मैसेज जाएगा और लोगों के दरमियान भी मतलब कि अच्छा पैगाम जाएगा। Bun ki dukan hanong ba shlong ki la di ki jingbam ki ba bun jat ki ba kuntup ya u siwaya ki dates bat kwik we ki ba long ki jingbam ki ba baro ki abam hakani ka ayom le niam biro report Didi Meghalaya. Mendapat ini pe ke jinglong jingman ka sun beneng hanong ba shlong. Ka jingshit ka long 4.3 degree Celsius bat ka jingkriat ka long 4.0 degree Celsius. Ka jingskam ka haw ka long san pohonyo nakashispa men step bat laipo san nakashispa janmit. Kala bandon ka jing hap slap bat ka jingtit uperthat hakikat tu kat ni ki jaka. Shaban poi shakabukut jong katup khobor ngine pet biang sa shisini ki mat ki bukongsan. Yok Priang ke Election Commission palat sopuh nyo hajar teliti jingkerpat ban yok jingbet hakasu bedha portal. Temu ka sorkar jela ban wanra ekeling sun kaba ban let man kasi hapreng ke shelong bat nong bat Delhi. Bamduk kedengi ke jakabo pipe ka Public Health Engineering ke badan Hashan Mari Lom Syam. Bat lapin long ya keshat sajer jong karat nong lingdo hapo ka ilaka nong po Sedarship ha Ribhoy District. Di parlok kat tu ngilapoi syakabukut jong katup khobor jengi menta ka janmit hadup bangde syambiang la syai keski kublay.